Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinio scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, khandai nyo, saw, san rin pranon, lani khandai pran rio laisan, an riway khandai pran. Ya, kebening kong nga kumui ni kisamla baju tray na mentah ke emlang kesalang. Awan akan ni kesedap adin kacing perkat sadi ba. Kacingnya keren bagi perlok dijungi. Alor kan ni ke sim yang ni kalat ke bayi Arden bagi keseng DPP kala le na mentah kalau way identity jong kecak benriu dijungi. Ngaku punong song jong kan ni kari bagi kecak benriu ba. Kumunong song senong ba wanang tu nak constituency 17 non ngasko ban ai kublai ning kong do ya i MLA jongi baret adelbat iba lese mai hi la mai phang ye kane ka khong jong kane ka reservation policy ban review ya ka de nilai ya smuthu ba kane ka deisha ka ike ka ba long ka jingma ya ka jak benriu jongi ke kerman niru ba ka sarkar bat ba kini kinong mikmat kini khamtam kini kinong mikmat na padang kini ki dikasih jantia jongi makin sim ganya kane kalat ban perkat thamai no namar ku mangite buat hak constitution jong ri India ru kakren ya ka equality ma ku mangi minta kamdan equality halor kane ka jingmat phang ya kane ka reservation policy akentu ya kini ki MLA ki jongi ki bala job nagi party ki ba kidan ki ba la kajong wala minta ki phang ki uniform jong ki party ki prepare Naya ka bakado ka uniform jong ka jag benriu kadai ka baki hap pamla ban weng ya ka. Na ta kadaw hakane ka sin nga kumuwi ni kisamla nga karpat kin bagi nong mikmat ki jongi kin perkat kin klet ya ka parti ka baki kidon re kin perkat namta kalawei jong kisamla. Kani kadai ke ka baap ka jingmai ka jag benriu jongi ladang yamla ban penbek namta ka bapha. Tengah kitbok keduyang ya ni ka seng VPP tengah kitbok keduyang ru ya kinong yalam jong kane ka parti ba kinla ban wanra ya kane ketong jong kejingjop nga semua ong tanggawai kamsyong hakata kabakiong nagakatin pareng kabakile politics nada kisngo bakani kadai kajingile politics ay magkiro kinmi sa madan namar bakani kadai issue bakta omya kanu ko political party kakta ay kalawi jong samla gi jongi magkiro kilaban le kum gini kijing peni persya ya kani kijing sa tambor apren kani reservation policy te ngamong banong bakani kadai ka politics ba adelbat udah beriu ba dadu kipor mensua ujutre na menta ka riba ka jak benreu ha ka politics ka judan ka jingram ka jing job kata kami le yang ndrei ka balong kani ka kata ya ka ying kesem ka jonga ying kesem ka jopi ha ba menta kilami sakmat kini kide kiwe na kita kinro pau saungot na pring jomki kilami hadu kat ni ban syatngan la atas ni dengan dak ngasngo ban ka kamram jengi kinong sangsnong ngai bangiru ngin nya stok tilang mangin ailang ya tak keti komon ketika diang bangin kersan na miki kijing per pen gini ki saungot nang ne bat kita kin ko ini ru kia mele gitu ru kia mele te kini ru ki de bensim gang ya ki we kia mele na kari khasi janti ajon ru ki de bensim ya kata kalat ba ini stok tilang hak beta ka baki kidon berkat lam ya ki brio ki balak kersan ni bat penjob hau ni usnam ni war pulai kiru kini kena samla ki ba ap ya ka kam ka jam ki ba ap ya ka lawai ka jongki ngasngo ban kentu ya ka sarkar bangin kelet ya ka parti ka bangidan bangin perkat swa ya ka lawai ka jak benriu ka jongi san posnam ni layo kum ka state la ka jong ladangi ni ini sa kum ni bat bangim la ban penbek ya ka ni ka jing krumar ka baki kidon ngatrai kan keta sibun ya ka lawai ka jongi